Hapreng ki khubor balai Ngut ki MLA ke Indian National Congress ke Jela Meghalaya bikin le yeso no shaka National People's Party NPP balam khmat ik sarkar MDA2 ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC haga janmiet jong ka khandre trik nailar arajar saw kala be seng shipor ne Sospon hadu Snem ya Ngut ki MLA jongka katau ba Charles Marngar u MLA ke Mahoti badu ba Gabriel walang MLA ke Nongston Haki Kyrwoh Sospon balasai rak kong 16 AM General Secretary MPCC in charge administration Shakite ki Ngut ki MLA lakdau bakile persha ela ka parti katkum ki kaiphat na ki block committee bat frontal organization ki pini ya jinge dei jongki bat ka sarkar MDA2 bat kum kini ki pini tingkho ikir kam trikam ha ka parti kumban chukdau bana ki Ngut ki MLA ka congress ki bedana ki yeng tarbar tho an ka jela ba Charles Marngar ubami khmat ikmahoti constituency bat ba Gabriel walang Mami khmat ke Nongston constituency ki bedairu ke jokopor ki MDC ke HADC nagini ki constituency ki de ki bala paw kerteng ban leje so no bat ke NPP hashwa ke election MLA shiteng samai hagam bergere constituency ki basa menta ki long so ba Roni V lingdo MLA ke Miliam u bedairu nong yalam kaliang persha ke yeng darbar thawan baru Dr Celestine lingdo MLA ke Snem ka congress kadang don baru ha ke jingpen krep punjab dawai pat ha ke election MLA shitang samai na gambegre hadien ke jinge no kam dalade usaleng e sangma ubala job ike election MP natura lok sabha constituency dang hau banai jilio kane ke jingbe seng shipor ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kalawan paw shailing ba ke jingberngem jongka hagan no phai singi jongka khande trik nailar arajar arpsaw bakan sa shem dak sinjam ka batinge persha economy khmat ki bamut ban phet seng bat ki batmu ban let pne so pat ke NPP kane ke jingpen sngo ke NPCC ka wan ha ka jingelang ka bala deb ban shong kirke congress bhawan ya ka bala shimenta do member ka parliament natura saleng e sangma nong yelam ka congress legislature party ba Roni V lingdo ka working president Deborah Marak ba PNCM MDC bat kiwe kane ke jingshong jingelang ka long ban khot hajer ki laingut ki MLA halor ki khubor ban phet no naka congress ba Vincent H Palau la pentep Baunong mikmat no Snem constituency Dr Celestine lingdo palawan mi ulabatai lingkot shikinong yalam ya ka MPCC padia thoru ya jing yo pedang jing terwana ka NPP kata ya laingut ki MLA ka baki klempat ai rai AA Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya